Ladangi pulia ka Bible, ladangi pu sanya ka ayungin yo na ka Bible, ngim benda penujur bat ka jing sa chong ka ni ka berthei kahi kai ba ngin ya it ya kiwei kahi kai ba ngin shakri para real kam tam ban shep ting ya ublei khnang ba ngin yo mangin man pha ladangi pulia ka Bible, ladangi pu sanya ka ayungin yo na ka Bible, ngim nam da penujur bat ka jing sa jong ka ni ka berthei kahi kai ba ngin ya it ya kiwei kahi kai ba ngin shakri para real kam tam ban shep ting ya ublei khnang ba